Ka mobile phone kawan ra ya ki jings ir ya ki kena ki klung. Ka penduk tia ya ki bat kakta ya ka koit ka kia jong ki ru. Bat ngisaju i haba ki klung kena ki pek ya ki phone bat ki mobile phone kiyo ya ki jing telot. Bat kakta ya ka koit ka kia bat ya ka bor jabing ru de. Tekum ta kikmi kikpa snobha ban husiar ban ai ya ki mobile phone ki kun jong pi knang ba ki kun jong pi kin long ki ba pro jabin ki kun jong pi kin long ki ba smart ki ba sting bat ki ba yo ya ka jing ko jing kia hato ni kikmi kikpa ni don kam na em ban sumar ya la ki kun bakin yo ya ka jabing ba pro bat ya ka jing ko jing kia Kublai Shibun.